ki khubor ka bate CTV. Lawan Rajhapi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Sarkar Bangladesh kala penjari da ka curfew. Habaro kawai ka ri Bangladesh bat kani ka curfew kan sedang nadu ka siteng sinya jong ka sisa jan bat la aibori ki sipai ba la da don kino ki ba penkan ya ka curfew dei banchu siat bet yaki. Ya kani la pentip da Ubaidul Qadar u General Secretary jong ka seng ka badan ha ka liang senchar ha Awami League Party. Ka jingaki a Bangladesh kala sedang menta la sitiau tam hanrei de ka sihat majai jong ka tayo ba kala sedang mi ka huri-hura bat ka bajur tam ka dei ha ka si thoding ha ka bagidon bongot ki bala yam bat ka jingya brio menta kala palat ya ka spangot. Haka sito ding kisamla puli ki balai khi kilalet bantang plu ya kapatok jongkan Narsingdi District Jail bat kumba praspangot ki kodi kilalat pet na patok. Kajeng khi ha Bangladesh kalami nagadaw ka jing persya jong kisamla puli ya ka bha thungkam thungjam ka ba ka sarkar kalamang karpang hadu laipo persen ye ki bahayi hasam jong gitu gi sipai bat ki rio shimet ki badan bentalang ha ka jia khunthma house nem kha khandai spa nyopui ban pelaj lailu ya ka Bangladesh na ka Pakistan.